worship 해요. Kiski por kiyak
chịu những vài balai bạn được phục ra tăng Giêsu và lại phần hồn. Oh, try Jesus, tang hamehi kashem, jing su jing me, sharum shaneng ngawat lasem tang ha dengalashem. Try Giêsu tăng mehi. Oh, try Jesus, tang hamehi ngashem, jing su jing kmen, sharum shaneng ngawat lasem tang ha dengalashem. Giêsu mê ai ngà, chính suốt chính chân thật ngà lawat ya mê pun sin ngạc lên bên ban chính ý trong mê shem lên đến tang u Giêsu ba la bên hồn nhà ca bên xếp cho ngài chính em chính men ba kra Giêsu mê ai ngà khi ka berte ngà la đi chính siang im la bên đu khi về kê lạt ngà la bờ sang game ya perteng lagi ka perteng galadi jing siang im la pendu iwe kilat ngala pesang game ya rab aku
Jubang jing skau hapen ngaken anya mitrai anu jing ai ba jong me yanga en long tema Tokom nepat kapor, kelabiang yangi pengjawab anyas dang pat ini kejing syakri kejing belai, lamar kejing sengelap, dia bakas not kelap pendej hakanika palang di hanong sepung. Ya pediang subha hipi baro ki parang bi adu ki dokot ki dileki lamap hi baro ki pramen sing ki bakodo kelia dolang hakanika pelau jo ni ki jing mani. Mengjawab banyak teh di kaduan jangan jeng sekri ke Germany bagi jeng syasko di ketin ke BM ke jong teraha jeng uji stress rengkat ru ye pi ki para menget ki para mensim ki bakodo balah banyak sengau ya kan di jeng sekri ke jeng ini ke por leman ki tenong jeng sawah antara jong piru yang sobha syakan di jeng sekri ke jeng yo belai kada dan kanunu ke jeng sengau la kalau nak kanu kakenuhun jengai la kanu kakenuhun balang dan yes nolang kawai kawan syakri pa penkrau ya keteng jong trawi jong uji sukses lei lolorin kat bagi nadu menen bang le poilang kum kit khot bagi leki le yo ban pendap iki program menen bo sisngi name step bat hakajing sang ka sedang syudam na kum niru ka bang sayo pan ya syafrang ni kejing sekri kajungi yau belai ki para pengai bi ka KHP sunat sapngi kaju pelong dia kini kejing sengalap ha kajing penbet kajing penbit penbiang jongka mission animalism department kebangi pelong ini kejing sengalap jungi nang sakmat sisin man laka laisnem kalongkum sibenta bangin kenmau yaki jingtrei ki kam ki bau blai la penyo bapilat hakasnat ka jungi bat ka bakathong ka bakum kisnat ka don hakmat jungi kalong ya ka kam mission tekani ka de ka jingi singlap bangi ki pelong kumbang la ong fi sisian laisnan ini aingu yau blai bakat ni la ban dalang ni ka por ban syakri ban pen krau ya ka kateng ka em ka jong chief stress about try ngene sekilang yau plain ke por
nya phai shau blei ha ka jing dwai ko pa jangi ubah neng utrai ki met ki men se madu khli jaga balang trai bi ba it ba isnei hashwa ba mi misakiu no shabneng ban lech pin kre ka ka shong ne na ta jangi ki khon la nge bak la sil spa ka jome mela IT pateng bat eno halai dang sundan ka jame ta mi ong shai do khilai shak bar thai lap ya ka gospel hakiban riu baro trai ka sinat kom ko wei na ki thong jongka ban wan ra bat ban pen yo ya ka chiben em ka jome hakitu ki khon ki bam pat sim la pediang yemi la don go tradis nei yen ka department bakan pek kerpang la ka long go try ban pen yar ya ka jing try mission ka jongi kum ka snat hapo po ja ka snat lama ki mission center ka pe bat kerpang e try ni dan ya ka thong ban job ya ki hajar ki men sim hang ti por itor sam hapo lawar sam mission try ni dwai ko tradis nei laman ka jing seng lap ka start ki pelong hang ni halang nong spung ringkat dot kini ki pa ju nge lawan ko try kan pen yo ka men sim jo ka jing I ba ka jing shirhem ban ye trei ka kam di ko bok kodor ho nyim la ko try ngi baro ban le sing ni ka jaka ban lap je ka teng jame dai lama ka jing dwai ka bang yai phai shame lama ka jing ai ka bang gs no cheki kam je pokas nat ka khu try ka po jo ka jing sekri selamat mentaru aplai sha ko pa ba men se ba khoi ka bor ka jame un yai lai lo hap deng jongi ni ka por bang long lai lo ko try ban sakri mi ban rwai ban yero ban pen crow ya ka deng ko try ban shaskor ya ka tin ba em lo sakri ta pen se op deng jongi semti a try ni ka por jeng sakri barok ni ai ting senia ame maka ka deng jong jis na penem amen ngin ya sakri lang ya oblay ni ka por bangi rwai ka jirwai ba sanspa lai pun riu sanspa lai pun riu ba din jon ka jirwai ngan karpa ti ben pipi kin sikhar ese lam ka jing puli ba dwai don ka hima ba pranai ka ap alindet jong kil o ki riu ko nyakleng saudong kin yalang ba kisngi ki ya stet ter ban pin jan jingwan jongka namar jingwan kahima kelanang jan o ka jingwan kahima kelanang jan min sim jonga tu ben kloi namar turoi kan seriu ba usim haka burom un sapau ngin wai du barok kit khat bar karas jing wai ba sanspa lai pun riu Don kahima ba pernai ka apa den de jongkil o kiri kut na keleng sau dong ki yalang bat is ngiki yas tet tir ban penjan jingwan jongka namar jingwan kahima kalanang jan jingwan kahima kelanang jan buka jingwan kahima kelanang jan mensim jong atu penkloi nomor turoi kan sari bau sim akaburom pun sapa Jaka buron
Utrai he mai he udai ban pa Dakas nangin ya roh haleluya Oka jingwan kahe magdala nang jan Oka jingwan kahe magdala nang jan Oka jingwan kahe magdala nang jan Men sim Men toy nomor turoi kan sare wa usim Akaburom unsapa Kaperkaikan ring swai dan kapaaking wanjongka Donu jong kiki no yanda jing septing Tohingin yalap yaga himat tongin pengen dajing wai Maka jing wan kahi maka lanang jang Buka jing wan kahi maka lanang jang Buka jing wan kahi maka lanang jang Mensim jong ato penploi Nomor turoi kan sare wa usim Akaburom unsapa Ashwa begin sa yobani lang hoblay kijing duwai at puli ni kilay tili kibanta nagaktiin ka jong blay bangilawan shem nakakitab Jeremiah kalanong baat kundai kerkat bakat ar hadu katsau nakshiti kabaningkong Yohanes kalanong kabaningkong kerkat kabanyo hadu basyupo batkumju naga gospel ka jong Yohanes kalanong kabasyupo kerkat kabasyupo Kikantian ki bong kumni Tipin khat kerpat yanga bat pin yo let banduai hanga ngaru ngan sha skor ya pi bat pin wat yanga bat pin shem yanga haba pin wat yanga daga do not baro bat pin yo shem yanga ong trai bat ngan pai no bat ngan pen pai no pat ya ka jing long merau jong pi bat ngan lum ya pi naki jaj ben riu baro bat naga jaka baro sha ka ba ngalabe no ya pi ong trai bat ngan wan lam ya pi pat sha ka jaka naka ba ngalap ben ring merau ya pi bat ka snam u jisu u khon jong u kapan ko jangi naka pop baro ladangi ong bangim don ga pop ni syukore lade berkata ga jing sisha kam don hangi ladangi pla yaki pop jongi ulong ubayai ne badu bahok ban maap no yaki ta ki pop jongi bat ban penko jangi na ka bom hok baro ladangi ong bangim simla le pop ni penlong ya u balam ler berkata ka kedien jong u kam don hangi ngalawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhai ya karu ngila yo wan sha skor ka kedien ka jong blei to ini pendem ka jing duai kokpa jong yu ba meng nyai ngui yem ya blei ha ka ni ka no phai jo ka ni ka singe ya ka jing it ber ka jing subun ka jong ma nyai ngui yem ya blei ha ba kum ka ni ka por
kebangila yo banyak lumlang hakan ke jaka ki kejat jongi kum ki beriu ki long batalat ablay ki jimur ci perkat jongi ki ritan kabat coba Nri mela teu kerpang ban ri ban sumari nge idon hakan ke lumpung namar mehi mi e jenge mehi mi ai ngi ya ka bor joga ci so thu bat me bu hangi ya ki jing thu ko pa jingi bab ne ni wana khabar ka jong me ap le habakum ka ni ka por ka KGP snot set nge ding ba je commission in advancement department yo ban perlong ki ni ki jing seng ya lap nak wei ka por sa ka wei ka por ni duai ap le nak bata laga jong commission ki kam je commission in advancement department ki ba khra ho trai banila bi ka gospel hagani kari ka ba i ka jongi bachari thor ni dua ya trai nam taki nokit kambaro kum jona do imader thor ibayala mi ka jing seng jongi hagani ka por ulong tang priwa play rei ke jing alam kire ke jome banila mi ka sinot ka jongi chairman kire khot baro ki executive secretary joga sinot ki bayala mi ngi ban pendepi kam ida dua ya trai nak bertaga palang hang ni no spung daga jipen kre ke jong kam lai kala petiang ngi daga jing trai shitom jong ke kala pelong ya kini ke sni kum ne kum bakalong mila theo yang ya trai me ai ngi kini ke sni ke baso tanat bagi dia bersya skor lagi do ya ka ketien ke biam ke jong me ko pa chi bab ne ngadua daga beta kini ke program ke jong ki no roai ki banai ki jing roai ka khubor ka batap ki kum ju trai yu no ya la pha ka ka chan met ulo tau tdong jing sawa able an re trai ki jing pen kre ki jing mur je perkat bar ki baro mela long le ringkat bat u bahwa bat jeng ha ka por mela ji ju utrai ban phala di dua yang terai nak bertahu perabangin baru ya bamela sius pa juga district hang ni berkiwi pat kat kibala badan ringkat bat ni hang ni kepor bamela penuannya ki hang ni ban sya skor ketit em ke jome haga ni ke cilam ngadua yang terai we ke mesim bagi wan hang ni terai ini scam bamela long bujok ngiruk ngin long ki dan job wat sya terai bu mesim beman unlong unle don bor ki men sim ke jonge repelat ki atrai ne kita ki baro bar ba ki wan hakijat ka de pada kin se skor name ki jo e ka sing tengen name batu pen emeke i dua ru trai dak pada ke program ke jonge par ko we long le blinkat bat ni atrai i long tang ki prio nyai ti ki ne baro hakar te trai no prio jonge Jesus Christ ni tuai amen. Ki para bangi bi den poi sika benta ka bi fayo ban sakri yo blai le baga jing ai sika kam ka jongo kombang ala pen ken ma man ne ka basdang ya ka phang ka bakas not jongi kaju pelong ni ka jing singalam ha ka jing pen bet ka jing pen biang jongka mission and evangelism department ka jing thau ba ka jing thmu yo ka jing singalap kalong ban pen priang ban pen ngau ya ka ktin ka jong blai ha ka lo hangi ka la ngai menang pen scam pen janai jing ngai mengidon lau jong nong pen im baru ban pen yo ka men sim ka jing tip ka jongi ya ki kam ka jong blai ya ba ka snot ka tray ya ka kam mission de kum taru hani lingkot tang ban wanra ha ka jing tip lang jongi baro ya ki kam ka ba ka snot ka don ha ka jing tray la ba ka ni ka department
kedon artli ki benta ke makwa bat pen kenmau hapdeng jongpi hani ka por bakas not jongi kadon ya ki mission center hage jaga pa phe la kalong hangni pa upu de kasnat bat hangti halawar Assam dibangi don lightly ki center hapo lawar Assam kawai ke di Kauripur center Sri Rampur center lai ka Kokrajhar mission center ki atli center ka Kauripur ka Sri Rampur la don ya ke jaka la don ya ki yin mission ba ki mission dari pastor ni ki syong kisah tinrai hapo Kokrajhar mission center adu minta ngimpat don ya ke yin mission ka ba mission dari pastor ni un syong unsa oni angu yau blai bangi la yo ya ke jaka bangi la thiet lai pun riulak bat ya ke ni ka pisa ka bangi la thiet lanang ya kersan da ki wei kui pat ki fon ka sinat ya ke baka department ka ha ban sa pen pha ya ban siu ban pin bit pin biang ki wei pat ki kam ja ka sinat nak liang ja ka sinat le ba ka MED la persang ban wat ke jing kersan ke jing rap na ki pertri district ki balang bat nangi ki para ngai kiriu simet bat la yo banang lom ni ka fon kermen scam ni la ban pendep ye kini ka ban siu ka bat thiet ngi jaka henrei ka don kam kerki ru bangin yo pat ban sinai ke yen ye ka ba missionary pastor ngi un yo ban syong ban sa mar bapli long ke ka bangi ngau bi ngau ran ka ka snat bangi pha yo pastor ke ban trei hangti henrei ula ha ban su syong wai ban kenria sipo arpor sakawai ka jaka sipo si arpor sokai ka jaka kamno ngin lej ban kren ban pen I sa ka tu ka jaka ka tu ka thong ban job ngin sien wat ya lau jong unong trei jongi ngimla ban pen biang tangwat ya ka jaka syong jaka sa ka jongo te kumta ni pen ngau padang jong phi ki paraman sing ki bakodo bakum bangi leji kersan leji kit ya ba ikikam jaka stot lama kajing ai jaka kam jongo tin ka poru kat kum ka jikerku ka bau play upli lahat yangi to ngi no jaka kam jong play ya ka bakum tasnat ila ban pentaloni ki kam ka sio padang jong phi ka balong ka burom yau play ka burom janga jong phi kit khot jaka sangi barok wei o ni dap ru da ka jing snok men bahagani ka jing seng jing ni ka por I don I local MLA I Mr. Gabriel Watlang I pediang I phi da ka jing men sa ka jing kat jong phi ba ka jing secretary jing ni ka por long ka jing pen han ba ka jing I sim ni ka por len ka khu I phiru kom u secretary u ba ka constituency ka jir ba long nong mi khmat u nong thao ki ai na ba ka jibit jing biang jong ka ri ka dai ri hi ro ka wei kini ko por nan karpat yaki volunteer kin yo ban lumno yaki jing ke salum no yaki jing angu di kat padang lum yaki jing angu nyen yo yakini ki choir naka balang Christian mau yawet balang Christian nong spung pada standing choir jing sang samla like se presbytery ti bagini ki balang ni yo ban pin kre masa wan pa ni ki jaka ka bakin ai jirwai bagi volunteer kan long pen kre masa lum jengu ngirwai jirwai ba sanspa kendai puai sanspa kendai puai to wan min sim ba khu thanga rung hapo pada nut janga to pen khu phar ki pop janga songsa hapo janga amen sim khu jingkular tiasla hapo janga to pen shaj bor nga baswai ngan yeng ngan yaj badmi to shit khat ba sanspa kendai puai ben simba kui thanga rung hapo ka don du jonga lo ben kui par ki pop jonga
Adi lo dapat lu mujai ngok an kerpa di ben GM nong si in sadwai ben kentang. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Rene pendam kiting buai. Ablay ngedap te sngongo bat aingo ene kapor bekas ni hawa malapenyo ene kalah baka jing ai jing pedemnya makadang slay ban nginyo sngo lai do nginyo chakri lai do ta play ta ai kini ki para long ka buram mat ka jing penon buram ya me ya kabamen pediang ikini ki chakri ki mengarap penyo hangi penyo ya kaban penon buram men resmi ablay ngedap jaking songo pan aingo bahkan dekat jingker ku jong melakar ku yo pailang ma suspa hangne hari khasi bajai to ai bahkan dekat jingker ku ke bamal penyo kumne to kan dayo jaka ha ke bamen isnai pan yarap yangi bengela ya kaban pediang ban ngai ban le kamon jong me ha ke ba le men isnai Menyerap ini bau mensen yang meun penmi dekat por yo setan boman balik try clay ke por pano komba kikon yang mai kitrang slang ni kabanyai pen sneu yo khobor jam penem dai pen ke jam penem kanda seiso ap dan jang ni dap ta ke jang sngongo ka jing plai loj ba ke jing lai loj ni dang yo But I was saying, "Unyo jaka." Kumta tu isna yang ini nak porro, ha kapaman kerku, ha ableng isngongo, but kumlengon rai jeng aingo hakmat jeng me, jeng ai kebarit nrai ngingat skam, wame kuah yang ini pengen ai ya kaman sim, ya kajing ai, but pen pediang ejak pediang jomai kumta penla ini namar kata ha kabangin ngin pediang ngin le kaman jomai ngin pendon borong me ngin pen krau me bagi jengker khu ke popon serta pe kamal le ken dalam long ke jing mentoi hapde ngi iwe piwe doi bakana ka jing pen em jomai kebadan bat ngi menta kan yai don kan pensa bangin la ban penjanai ban nangai penjanai wa kicing kerku pun setap ini kebanon ra hakmat jong me to pide ini jingai baret jong ha kabam ablai men kerku yaki wa ki kon jong me sekri jong me kin penon kam pat kin pentre kam yaka Kilong ha kabame melakirku, bagi ke para kilong saprang namar kapuram jome. Do kerkuru yang iwe tiwe, pengennya iam ha kapuram mat kajin pendan puram yama. Niapa niat wa, kekertang ujus kedua. Amen. Ni ai kublai ya kini ki khol samla ki bala ai ya kajin wai di wal mani step mani aswan sedang ni ki jing seng rengkat ini ki light ki choir bapla ai ya kajin wai jong pi pedang jongi bai ni ki jing wai ba klepen sel pedang jongi ki long kajing ai men sim mat kajing ker khu ra jongi lang paro blai na rengkat ba ki khun samla ki bai Baik, betrang. Ban ya syakri ya utrai bau play ke jim jong pi. Ban nak kerkui pi. Long ki khon bala balong ki atia. Ba mentoi ka kam ka jong kenrat. Menta ngin poi si ka benta. Ka bangin sios ngeu ya ka jingelap ya ka tin ka jong play. Nai Reverend SL Maublay. Store mesim jong ka jing sungu e. Hilak loy jong pi. Ban diang pat pen kongu ban sim ini kebenta ke bakum
kasnot lengba ke emi department la penbei apin ai ke jingalap jaga ketin ga tulai pedang jangi lei kumbalo judaran kat batren kami pi ki por baro daran kat ru han ka por bagi ngai bagi khobor baro ba pi pin sngau long ka jingal khu bat ka jing mentoi bat ka jing bam ka bemen sin jing ki khu la siuspa ki jamblai ki pramen sin ki ba kodor Bron saudong ye kadi klang ye mani. Kibala pan yo ngeu ni ka jinglap yo ka kateng jong jiskes magi tenong jing sawa. Karpat da jang phiru sipor. Apin ai i ka pol bakodor jang phi. An ngap an saskor. Ngai kelong ka jiker khu nam da jang philang baro. I pastor SL Mobley de pastor apo kanong ramai presbytery. Lei onya lam ni ka por. Badi ka por basa jing sakri hadu ban penwai IT hai nong yalam ban penwai ini ka jing seng ha shwang ka i sa shim ini ka banta basa hadu o di mana bang don to la komplet bai don jing pen mana de man tangan khot shwa i as tip katrin chat md ben ai jing mana bat kom jo ka balang Reverend Moderator kidan kini kijing penbena kumne ngi yo lom ya kijing aingu menhin ka janmin akapon riu sidang ka kijing yesang riu sidang nyau hajar khandai spa san phua bat menhe akapor siphau sidang lai phua hajar sispa khandai phulai bat ya kijing aingu ki bangi lum mentang insa penbena sibit ka kijing yesang ka bamen Teka program kaba khadu jongani ka jingeseng kaban salong sibet akapon riu baje dun riu sidang in yo ya ka jengerwai revival na kabalang presbyterian iam nangta ngin yo chairman jongka mission and evangelism department Reverend JL Maulong nong pule bat duai Reverend Isi Marweng ngin pediang ya ki jengaingu bat kat badang pediang ya ki jengaingu ngin yo ngau ye ke jengrwai naka koya naka balang presbyterian nong kasen nang tangin don ya ka jengai publai naka sinot bat komju ru naka balang nang tangin yo ye ke jeng penbena bat nong yelam long Reverend ES Pungrum Reverend Moderator kita gilang ki jeng penbena Reverend Moderator kai jing kerpat bat kijing penbena na kaliang jong kabalang kelong kumni kapeningkong kabalang kalau yo ban penben ya ki kuayar ban ya ki jing sang samla ki bai ki jing roi pen remen sim haki jing Kristan ki jongi kumni rom ban ngada kerpat iki ada long kabalang yin sngo bha ban yelek siki yeng ki bangila penbet klempam nang ba kan nomlong ge sep ai ke jing pen kre jongki kata galong kumne ka koyar jing sang samla balang rangblang kan lek yeng kimi ka happy mary khardau saw ka balang lakse kan lek yeng kimi John Nongsi ka standing koyar lakse presbytery kan lek yeng kimi strong fastun waklang nangta ka jingseng samla balang ti saw kan le haying kimi ka phiban pensuk harsentiu nangta ka balang maywen kan le haying kimi ba haying ba kringshon lengkoi ban ka balang iam kan le haying kimi ka dari kemen nongsi bat ka balang nong kasen kan le ying kmi wan ding star lengkhoi ka baar ka jing sang le sibet menmet kan long no angte haying mane ka balai nga kerpan iki para bengai bi baro lada long ka balang ngikum ka balang ngi kerpat biang ye bi sasisen bangin ya sa biang hakajing sang sibet la janmet bangin sayuk sngo biang sa sisien ye ke khubor ke ba kordor ke jong play
kumbang iliut sengau i kejeng bentep nagaliang jeng kesinat ban nad pimla ro nagaliang jeng ikum kabalang ni pediang sengau bahaya bi nadu badang sedang ban pin lek suk lek san bublei un yalam un ker unda ba pin poisuk haki yeng kisam ki jong pi ban haki balang ki jong pi ki ba pi pidan skawai pan ni pen ken mau yi ki para bangai be haswa ba pin yeng ne ka to ka jaka ka ba pi pin syong sngau ba ba pin pai siki jaka syong jong pi nang ba pin nom ino la ne kelap ia ki tiar ki jing don kam jong pi nang ba kan kam pen suk ye pi ban yengi kum ka balang ru kum ju bat ka ba khadu adin balawai ke ne ka jing sang kerpan ye ki volunteer ki separ baisor baro bangin ni ap swa hangne ki don ki kam bangin ye penben naga benta ke jingbet jingbiang ke jingseng le sibet janet rebren moderator ki ne ki dei ki jing kerpan ber ki jing pentep naga liang jong kapalang ku blai sibon to kom to ko bangala pensngeu bai ke basa jong ke nika program la IT hai no ya lap bain penwai te siken te me pen pau ke jing so ye phi ki pa ngai pi baro batlawan bane simenta bat ngi ana ke jing seng ro chiski te kum tu kum ka balang kala karpa la long ka bala ni ap chibe ke jing seng mi badabra jong phi ke bam la shu ban am te plei phai no mariwani ke jing seng ni pha ai phi kat ke jing kar ku ko do le ren kat on real suma in poisuk lek jong ying sem jang phi alak na kinu ki jing purwet ki jing thot te kum tu nginya o shi ka banta ka bang sio sngeu ka jing lap aswa ka ba i nong lap sa sim la ka jong benta in wai ba san spa safupra lok ta da pi kwa ba sai kho le ki pom tuan sai ha ka snam khonang bron wanda shania lot hajeng ai jong u tuan sai ha ka snam khonang bron tuan sai ha ka snam khonang bron la pop la tab le phi bro shirin yeng tuan sai ha ka snam khonang bron irwan tu bro ke khat ba kharas kirwai ba san spa safupra Kapan satu lagi Tuhan saja kasnam kunang kron Wanda jaya tu hajing ai yong Tuhan saja kasnam kunang kron King Supen Simpin Jem Chiren Der King Jim Wala Saja Kasnam Tulang Ron Tuan Sai Tuan Sai Kasnam Tulang Into
jing sa takas nam kulang ron tuan sai tuan sai takas nam kulang ron lapo Kajingo kaburom nya shoblay nama kali kapor kapau pula ingi bangyan John Katni moderator badan burom juga sinat jangi iba panja je kadi kajing seng hakani kano fais ngi kubleshibon iki kentin jong kajing pediang kajing penito yanga hakabakum kadi kapor Chairman Jong ka Mission and Evangelism Department kinongket kam jong kasinot kibayala banidon batngi hakani kopor ki dekhat beke delegates baro ki bele point na do menen ka janmit I senior step secretary jong kasinat ka jongi ya step secretary jong kasinat ka jongi I ban charge ro ya commission and Evangelism Department. Yep he kinong sharai ki belong kit the membersan kit khat ki committee balang baro upai lang bala suspa jautrai ki lok ki bait ki jongi ki badon hasanda jongi ki bala banyo sngeu na kani katendong jong kajing pensawa ho je phi baro ki bala banyo sngeu ye ka jingalap hakane ka no phaisngi ngasim ye kane ka por ka bakodor ya ka bangan ai khuble e je phi iwei pe iwei baro haka ka teng ka bathiang tam ka jong trai bat uno panem jungi u Jesu Christ ngisngu kumen hakane ka jiaseng idon inong me khamat jong kane ka constituency ngangis kham hakane ka jiaseng Don Roshibon kinong sensyar badon burom jongi haki kerdan haki benta ke bapher ngapan pa ka jing khublai na ka benta jukiro baro ngai khublai kerpang na ka benta Commission and Evangelism Department kabalai bet ya ka ban penyeng yanga usakuri baret jong trai ya ka bangan yai phalangan yai sakhi ya ka kerteng ga ba em ga jong blai ubangi nget bangi sangya bangi mani ha kani ka no phais ngi jo ka ka janmi kublai shibun ya ka department jo ka sinat ngi aingo yo blai komba moderator jongi ila penpau ka to ka ni kom ka KJP sinat semi yeng ha ka nongrem
ya kabau trai ukle jong ka balang ula bu bat ula pha yangi bahabangila pedang yau Jesu nyap ban yalap de gospel sha kibreu baro bat kom ka sinat ngila kener ya kajing yalap ha ki jaka ki jelaba marjan jongi bagat hong bagajing thau jongi kalong shadow ka bakut jong ka perthai yai ngo kom ka sinat halor kita ki kam ke bakrau ke bangidon nyem shem kelet banyalap de khubor ka jipen em ka jo blai hala ka jong ka sinat ka jongi berada tolapan kan mau kom ka sinat ngi pelong ye ka jing sengya lap jongi sen man ka lai snem lew ker khu ye ka jing seng sinat ka jongi ula ker khu ye ka jing sengya lap jongi bara ka jing sengya lap ka bala penbet penbiang bat bala penbet the commission and evangelism department nado menin kasih saja nyelio shibun ki ya ki bala penbet renti bat kom juru ya ka jing lap ka kutien ka jong blai sachi sen hakane ka no fais ngi daga men sem ka jing suit ngakhot ya pi wei baro yangin rung syakane ka kenta daka bangin pen kentang yeladi ikan mau ka kutien ka jong blai ka baong kibriu ki pamani yanga kineban mani naru ka men sem ba ka donut ka basisha nges kem hakane ka jing seng yalap nyen pen kentang yaladi nyen sha skor ka ei ka bo blai udon ban keren jangi ngeron ka jinget ka bas kem ko ki khon ke jo blai ba ki lok ba yet nyen le phai ne ka jing seng om shu ki jo kibriu ki bala ma di ka jing pen thamai bor ke jong men se ba ko jong blai nama kata ngi ngai kam bo blai un kar khu on dor kat ya ka jing seng yalap jong yi kom ke sinat ha ka jan me kat bangina ya ka jing seng yalap don shibun ke badam kho siu ha khamat jong trai na ka ban ka jing seng yalap ka jong yi bat nga khot ye je piru i wei pe wei ngin nam shuan thali bat suda hakane ka lampong jo ka je seng yalap jongi yangin rong shakal ka kanta da ka do not ka bat sim ka jing duai bangin pedang ye ka ei ka bo blain keren hangi laba ka ktien ka jongu u blai un yo ban kar khu yangi laba ka ktien laba ka jing yalap hakane ka janmit ni don hakane ka snong nong spung shibon ba kempat tep ya ka de shnong lay tho yanga pastor don ke ba poi shnong spung jong ka soyong satai kem tep ya ka de shnong nong spung ngaro ka sen ka meneng kong bangan poi hang ni nong spung kala pendap ya ka de jingkemen bali oban poi ha ka de shnong ha ka de balang hanong spung kadau baro kalong ngelia tep saphang jong phi ngelia puli ki kot saphang jong phi ngai e ban puli ka kot saphang utau sakri barat ba jong blai hakari ka ba e jongi uta udem doi idal hasnda ka jaka ya ka ba blai upan pa ki kamba lamba ka jinget ka jong ne sakri jong blai Nisngu iel ban poi hakade ka snong nong spung ngilit pai ne ka jeseng kibriu kibamat ye ka jing kerku ka jong blai kektin ka jong blai ka bau blai u yalam ye ka jing bot je prakhat jonga kom ka jing yalap hakade ka no phai sngi ka long naka kitab jing pen pau kala nong ka baar nagar khot kabasau
ka kitab jing pen pau kalanong ka baar ka dukhat ka basaw tong ini sya skor ka ktien ka jong blai ka ba ong kum ni Henry ngadon ya kan ni ka ba persya ya pa ba phala ino no ya ka jing e jong pa ka ba ning kong Henry ngadon kan ni kabang persaya pa bapala ino no ye kajing iet kabeningkong kadega dukhat kalabat skem yanga habang ala dem banduai ngong able kay ka kubor kabangan yalap hagabakom kadega por parhalor jo kadega benta ka tin ka jong blai ngakwa banbu ye kawai ka phang bagat ka long kajing e ka basisha lane kajing e ka baningkong ka ba ublay udawa nanga banapi kajing e ka basisha lane kajing e ka baningkong ka ba ublay ukwa nagigi kon jong ka kajipi sinot sangi ublay ukwa Iki beriu baro hagari ka berthai bangide bandon je kajing it ka beningkong kane ka kitab jing pen pau kane ka kitab ka bakhadu hagari ka tin ka jong ublai ula amon ya ka ban pen pau hau yo anis hagata ka delunong patmos ki ba phla bat kham tam e ye ka bor ka jo blai uba ublai uba shisha lang ba dau khon unong pen jengi uci sukres bar hagar ke kitab nama kata ngisem bau blai open pau ye ki ai baro kumbade ban long uyeng ye ka ban bisar ye ka perthai baron job de ka perthai de ka hok ka jong blai bar on yalam yangi Syaka jaka yakaba ula penkre. Ha kan ke kitab. Ngisyam ya kajing mayan ka jau blai. Ka ba ulai thu. Ya ka ai ka bala le no sadin jongi. Ka ba ya thu yangi iki barsa jelong hakmat jongi. Bar ha bangin selek ya ka benta ka tin ka jau blai. Nga khot e jangi baro yang ini le khamat ublai ha kajing tuai. Ablai Commission and Evangelism Department juga KJP Senat Semi. Kekongu, ye kektin kabamalaha. Banyala bega gospel, hangnu, ye kabamemon yangi. Ngidon hagade ke balang, hagade ke presbytery, hagas sinat ke jongi. Banyala bega kektin ke jongme, nado menen keskisak jan. Haru kare kaski ka bakrao ka bakentang jongme sahi se na kan ko haisngi me pen yang yau sakri jongme ngaduai to pelong tangkomu atyar jong ka jing pensawa keren atrai kai ka ba memon ban keren me yo pailang ubala suspa jongme uba songkat ni hagare ga jaka ngatip ba me yangi iwei baro keren hangi ko kerade kai ka memon ban keren ngilai phai de ka je sengin mat ye ka jing ba ka jame kenrat sheme ka ko pors ngai ka jing duai jungi na bang edam ye pan ka trai jing Yesus Kristus amen ka jing ka basisha ka jing ka banengkong ka boleh kwa yanga ba de phi kadai ka bola keren sisin ha kane ka ji pen pau hau yo anes sagadel nong patmos shaka kubor shaka balang ha Efesos ha kane ka kita isem baga kubor ka jong ta wangel Ukren shaka balang ha Efesos kabalang Efesos lele ka snong Efesos Kerega wei ni kinong ba ke bapaunam hakapor jong
ke hima roman mendai hangta Asia kabadon ha West Coast jong ke Asiatic jong ke Ritorki kani kadon ha ka wei ka them jogawi ka wa ka bakerteng ka Klester bad hajan jong wei lom u bakerteng u Koresias kata ngilaban syam naka kitab ki kam ki apostol kalanong ka bakat kendai kalan khot ka beningkong dei haga bakom ka de ka jaka Efesos bo sakri jo blei oleh Allah be ka khubor jo ka ji penem ka jo blei bat ka khubor ka bo oleh Allah kalayo jaka bat ki mensem ki ba kodor kila pedang ya ka gospel ka balai Allah bagi what happening jong ka jaka ka nongba ka bakrau haka ba kibriu kidon haka jing sngau ba kibriu kidon haka jing mane blai thau kibriu kidon haka jing dap karhai jong ki reh balai Allah be ka khubor jong ka ji pedem ka jo blai kisah skor ka tin ka jo blai ki IT ala ka jo ka jing em ki thau thumai bara ka bakom kata kabalang kalayeng kabalang Efesos bat uneu angel ya ka kabalang Efesos udon ya ka khubor uong ayo i ya ka jing long jong pha oyo i ya ka jing le jong pha oyo i ya ka jing tre shitom jong pha oyo i ya ka jing minot jong pha kabamut ublay ya kabalang Efesos ulaya ro hadu kata herrei hagar khot ka basawong tangka wei ka bangadon ka khubor ya pha kata ka khubor ka long bangakwa bapan it yang hau blai da ka jing it ka basisha ka balong ka jing it ka benengkong hani kamut ublai u it ya ka balang Efesos na ka jing it ka benengkong ka jang u bau kwaro kumta baki para bangai bagi khon ka balang Efesos kin i jo blai da kata ka jing it ka benengkong bat kata kila ino bagata ublay na benang uyoi bat uran ka khubor ban khot ye jaki ko kabalang Efesos penskem se ya kata phai se na kata ba phanyo ya ka jing ka beningkong ka jing ka basisha ni dia phai menta kilok be it ha ka je seng yalap kabut ayu habau blay upaya angel ya kata ka jingit kinong batay yaki jingsisha juga ketin ka jong blay ki balat tip da kita ki kot ki babon bat ya ka bangalapek na ka kot ka bagateng ka New Bible Dictionary kinong tho ya ka kot kila shem kila sot na ka testament ka berim kiong nakakantin alep bat nakatestament ka batmai nakakantin krik kiong akape bat haba kini ki sakri ka jong blay kila lomlang ya ka jingmut ya ka jing it kiong ka phang pudeng ka bau blay ukwa ban khot ukwa ban pentep ka ai ka jing it ka ban kong kalong kani baki breu kentep bau bleu ye jangi da ka jing ka beningkong bat bau blairu ukwa ba mangingin jauh da kata ka jing ka beningkong namar kata habangya keren sapang ka beningkong kamut ayu habangi keren ya kata ka jing ka beningkong kamut ka jing ka basisha
kajing it kabana ka donot baro kajing it ye kabau blay ula it janga badevi bada ka taru blay kwa bangin it jau blay Reverend Dr. Ai Kharkongor hakakot kabila tho ila bu ye kajing patai saphang ka ka kantin jo kajing ye ong kumni kajing ye kare kata kabare kajing sngau pha kare kata kabami nalu ka donut kabasapo lani kabami nakamon ka jo breu kabare ka donut ye kabakom kata ngi ong kajing ye kabaning kong ublay uyet komta yanga badipi bau de ublay ukwa ba mangiru ngin it komta yo haka kitab Exodus kalanong ka arpho garkhot ka balai ublay ubo sendon yo khon ben reo haka ka berthai bagajing it kalong ka hukum bawai pagawai baro kideban e jau blay nengkong badhadin kata ye ki baro ki baha ka perthai balai kanong rem ka baskem kalong namar bau de blay ula thau yanga badepi hakadur ka jong uhi ula ayang ye ka jeng em badai tang hau hi bangin yoru ka ji plai lo na ka jing long bro jo ka jing em mdon lat de kum wei pat bangin yo laj em handai de tang dau blai hi namar ka ta ngi syam na ka tin ka jo blai bau blai u ye yo breu ngakwa bangi phai katu kan ni bangi kum ki khon ki jo blai hagar ka je seng yalap ngin smutho kiai ki dur kiai ki rukom ki bau blai kwa yangi bangin smutho bau blai u e yanga u e jabi larang phai haga gospel yo honest kolong ka balai ka khot ka bakhan reu u blai ula it kata ye ka perthai kat hado baulai tilo ilo khon balakha marwei bauwei uwei bangai hu onom jotsu harun yo ye ka jem ka bom chukut ublei u yet yanga badiapi ko ki lok ba ye utrai jing yu Jesus Christ habaula wan sekade ka berthai hakam mission ka jong ulapan pausan na ia kata kajing it kajau blay de kajing kren ke babun de kajing hikai ke babun haga gospel kajong Lukas kal nong ka bakhatsan ka rekhot ka bakhat wei hadu ka balai poar wong kumni u blay u it yau breu haga dur jong ka farsi u khon sarong auria ukpa haga ka farsi ka theo yau blay o khon sarong aurea ka theo yo breu hagar ka berthai o khon sarong aurea ula pelut yala ka jong ka jim ula pelut yala ka jong spa ula penjot yala ka jong rong lin yeng herukpa o ap lano bo khon unwan phai jing e jo blai namagata kabamla banong utrai Jisu uban shushu hagajing krenju hagane ka jo gospel ka jong Lukas kalong ka bakharsan ka khor ka beneng kong hadu ka bashifo wong bau blai wat ya kata ka lang brot ka balajano uda ino yaki kendai po kendai ha ka jingker ka jong o ino yaki hangta Herai umi blood yala ka joga ying olet uyat kaleng ki jaga bat uwat yakata ka balacha uwat yakata ka balasa kama unorwa shemen semong habau trai ubau blay uwat yo breu balajot ubreu balasa kama ulasha jenjar ulasha
shibun ke jing khuslai ola sha shibun ke jing bon wat ya kata kalang brot ka balaja kata kade ke jing i ke jong blai o Solomon hakal nong ka pra ka khot ka khan reu ong kum ni ke jing i ka krau kat ka jing yap kade ke jing i ke jong blai ka krau kat ka jing yap Dei kata ka daw bau khon jong blai utrai bar unong padem jing u Jesu Christ habawan banwad yangi ki khon ke bala cha ke bala sakma hakane ka sla khandel ula dei ban ya biala di haloru lom kalbari ula dei ban sha ya ka jing sha sempat ula dei ban sha ya ka jing sha ban theo ula dei ban sha ya ka jing sha kren ben ula dei ban sha ya ka jing sa narpna niki jad ban ki ti ke jau ula dei ban sha ya ka jing hong pan snget sha ula dei ban sha ro ya ka jing som na ka krong ka jau kata kade ka jing ka jau blai ka bau i hado kata yang i ublei u i jau nong pop wat lada u isi ya ka pop hero ublei u i jau nong pop ka jing i ka jau ublei hakaba ngi shem na ka kting ka jau ublei ka long ka bom la ban ong oror wa shem semong jing i jau bom la ban ong jing i jau bom la ban ong jing i yu Jesu tro yang om don bala ban ong kata kade jing i jong blai yang ba de phi utrai Jesu ha ke jing hikai jong uang ha bau blai i jau breu kai ka bau lopen kre ka long kat ke bawan shau ukloi ban map bakisn ran namagata ki ko ban sngau tho hadu kanu ka krau kata ka jing map ka jau blai Jesu ula batai uang ladengile pop nyau phosen ke nyau ublai udang map ublai yanga badia phi ko ki lok bai umap langila ja langila sakama langila ayat ni krau kanu ki pop ki jingrem ke jongi har ka jingi ke jong blai ka don bangi bare ka jingi ngas ngau ko mo blai orang pensawa yakin ki tendong jaga je pensawa ka je sengalap bau blai i jangi bau blai i janga bau blai i jafi ubleu i kata yang i ukhot je ka balang Efesos baka deban skau thu ya kata ka ji ke jo blei baka deban phaino ka deban skau thu bo bleu i udang ap ya kata ka balang baka yo mad ya ka ji ka beningkong ublei ukwa yang i kibreu bangin i ya ublei Henry bon ba nang ki breu ni phailen det no na ka jingi ke jong blai balei bawangel jo troi o ai ke khubor saka balang Efesos kata baro kalong o yo i bagini ki khon jo ka balang kela kriya no na ka ta ka jingi ke bening kong kela ino no na ka ta ka jingi ke bening kong kila aklet no nakata ka ji ka beningkong namar ka tau blai u ede u khot bangin wan pat bangin phai khamat pat so blai ngin yo ban mat ye ka ji ka beningkong u blai u kata yanga bade phi ko kilok u blai wa ban pa ye ka ji ka bangin don so langba kade ke je sengelap kasti ka beningkong Yohanes kala nong ka baar ka khot ka khatsan wong kumni hi wat i ya ka perthai lamni ki ei baro ki jong kada ka perthai
ladau no ru ye jaga pertai tokan mau betul tep bakaji ke jau blai kam don jaga kaji ke jau blai kan do no kana me Allah kaji ke jau blai lari ki breu ki jaga de pertai ki breu hakane ke pertai ki jingko abrai jaga tho ki breu hakane ke pertai ki kawan ke jingko abrai jogi khamat ki breu hakane ke pertai ki jaga de jing sorong tha jaga jing ye magene ki sngi shibon ba ke jingkren ke labi bangiu i wat kabalang hakari ngila hierno negara ke jing kabau blai ukwa yang i balai ki ying mane ki kenja balai ki jia seng jongi ki kenja balai kabalang ka hierdo regere ki sngi lese ngi kleno ya kata ka kubor ka bau blai udon ban khat yang i bangi la ino no ya ka jing i ka banin kong ha ka jaka bangin i jau blai kata ka benta ka banin kong ka ba khamat do ngi la khamit pen ban je ki jong kan ka perthai ngi la kham ya be pen ban se ki jong kan ka perthai ngi ai dau ngi pen bon kam ya la di ba kan ka perthai bakata kala jelong kajing hirdor jong kajing long men sim hakili kisngi jong ke ba menta ublei nama kata hakili ka janme jaga de kisngi ukhot i jang i wei pai wei to ngin phai ni don hangnu ko ki khon ki jong ublei habau e janga ba de khi ukwa ba kum ki khon ki jong ublei kata kan long do long snam hanga ba da bi shibon ki hikai na ka ting ki jong ublei ula hikai sngabu ong kum nu yang ki khon ki jong ublei ha ka ching em jong a ba jong phi ngi de ban siu kaliang da ka ba bha ya ka bas niu ha ka ching em jong i bangin pan pau bangin ka ching ki jong ublei kata ka khmat nama ka khmat ka beniat nama ka beniat kam de bandon ong ka tin ka jong ublei ladau breu o thap ye phi na ka wei ka ngap sbat pansha sa ka wei ka ngap kata ka pan pau ye ka jing e ka phi don kom ki khon ke jong ublei ngia ma ki sngi ke be ka jing e ke ba bon kala na man kren no kam tam ka jing e jong ublei ngia ma ki sngi ke bangi yo hi ba ka jing e kala man kreat ka jing e kala hirdor hadu kata ublei o hikai yang i bangin snau tho sapang kador jong ka jing e laringi don ka jing e ka jong ublei kata ka jing e kan pau sekibreu baro haga gospel lokas kalong ka bakhandai ka khot ka basan phoi ter o ye tho yang i sapang ka wei ka jing em ka jing ja jong unong samaria bapha naga jing em jong a ba jong phi deban pau kidak bangila banya rap ki wei ban pan pa wi ka ji saki wei par kada ko wei ka jingja wei u sipai ha ka wei ka sngi ula le jingle bar ha ba ule jingle ha ka ta ka jingle jong u tau sipai kala pengcor katayar jong ka bat ka ba usong ha ba ule lek saka jaka kabusna ya kata ka tayar ka jong haba kala pengcor habula poi ya kata ka jakasna don ka wei ka kantai ka badai ka he ka balong he ka kam sipai herre kata ka kantai ka klempong uniform utau sipai upong uniform
Anda utau sipai upoi hakata jaka ka bau sina tayar. Ula hukum ya utau unong sina. Bau deban sina shua ia ka jong u. Utau unong sina ong ko sipai. Ngala deban sina nengkong ia ka jong ka kong. Karu karu ka jinglek ka pungchor tayar. Ngala deban sina shua ia ka tayar ka jong ka kong. Utau sipai ulat mai ulat tumak ulat tim ulat la. Wang mem tip pengadeu sipai. Mem iya ka uniform ka bangadon. Medeban sna shwai ka jonga. Kata ka brero kala kerpat. Kaong ba ngaru ngala kerki ban lek jinglek sngob sna shwai ka jonga. Utau sipai umsha. Hagawa khaddu utau no sna ulah ban sna shwai kata ka jong sipai. Anda ulah dem sna ulah mai ya utau nong sna bau dei ban sna shwai u ulek klemakor ka bau ulah le. Bau ulah de ban sna uta u sipai ulah le le klem ai ka ba sna tayaru. Kalapan perkhat ya kata ka genthei. Kabalong kalong he hakakam pulit kam sipai. Kata kalapan perkhat ya ka. Kay kajing long, kay kajing em kajong no sipai. Hakaji day bagakam, hakaji day bagaji em para breu. Kane kahe sipai kalakot. Kala sneng yaw tau breu, bat kala yatho. Bat kala ai da kajing bishar. Ya kajing le jaw tau breu, yo jile jaw tau sipai. Para baghaddo tau sipai ulas ngotho. Ialah kajong kajing bakala. Usngotho ialah kajong kajing bakala jo kajing em. Ya ka bangam dei ban le, ya ka bangala le. Bon ba ko ki khon ke jong blai. Yem ye le ha kajing em jongi. Ki ei. Ki bangem perkhat. La kalong ka akor breu. La kalong ka akor blai. Kajingnya dari para beriu, kajingnya dari kikam kijam kejongi, ni iya kini kisngi, ni long ki beriu, ki bom salesho, yano, ni keren nama kata ha kini kisngi, iki kam bom sap, ni keren kini kisngi, iki kam le jubor, ni keren kini kisngi, iki kam tombor bagi bokom kita, kom ki beriu ha kini kisngi, ni lah herdor. Hadu kata. Kajing iet kabau bleu kwa. Kam don shu hangi. Kam yo jaka shu hangi. Namar ya kajim jonga ba jonghi. Ya kajim gibobon hagir gisngi. I komba layo sensyar da ubaman. Layo sensyar gijisniu. Layo sensyar de ki bamon ki bamya dei kat kom mon ka jong blai hagini ki sngi jongi ki bamta ka don ka jing im jong ka bua ka tanglang hagini ki sngi jongi ki bamta ni ka jing im jong ki breu ki basarong ki baruspa ki bale meng ki breu ki bale jubor ki breu ki bakwan mentoy Kibriu ke babe, iki rong pong jaga ka perthai, klem perkhat su, yala ka jong ka jingim. Hakabai ka jingjia, ngalayo ban pule, ya ka actress ka bapau nam. Kata ka actress ka kerteng joka kalong ka Joseph Felisa. Laong bagari ka actress ka bapau nam, hakane ka ri India jongi. Hakanu ka jaka ka bagani ka actress kelet jaga ban perform kelet jaga ban shimta upai ba otu chakata jaga Henry layu thu kata ji thu khana kat ba kana actress sakoi kasngi kadang wan kata theater kabaki breu kila kemen kila sngohon ba kila yo ban pen snobha da kata actress kata jing le snobha joki Kar bagana wan pai nang ta kata actress. Kala rung sa kamera kabagadon ha ka hotel. Kala shim yaw telai phasi. But
kelas din yap ya ladi habalapan bena ya kabakom kata ke kubor baru kibriu kilaken det kilalengo kiong ka Joseph Finisase ketuka aktris balai kele kom tu ka kitab ki proverb ka ong wat habau briu urki tokan mau bagadonot kayam kalong ke ka ba bahaba ubreu community bang yeshem ngia rakhi ngia kemen ngia sngobha Henry mdon betep kadonot hapo kapadang kadonot hapo kajanjar kadonot hapo kakuslai kajing ye kajau blai kamdon koki khon kajau blai ni em magite kisngi ke ba kisngi joga jingale ka bakhra kini kisngi ke bang em kini kisngi ha ka ba kom ki breu ngi dono ye kajing ye kajau blai ha ka ka por ha ba la khot yanga sa ka longjing pastor ki ong snobhase banduai lem nakabanta ka yung sem jongi barabay to ilong kami kata ka yeng ele tho ila yam ijamat ngongkong balay yam ye tho e kai ka phun kam ngan ye slok ngan ye duai nakabanta jongi karbangan ongkom ta itai kong ila nang yam kham jam ngas ngau habang peti bai chamat sngo kumbangan chamat lang yam pada noi tai long kami hari katu kane por hagabaila ban yathu yang pastor kom ka kami ngala dono yikaji thagane ko perthai ngadono yikaji dau kpa ubanga khen banga de ban yo yikaji ngadono yikaji nagi khon ki banga khen banga dai ban yo yikaji nagi pastor yong ulok ule kam khai usho ule ben jangan ngasa haga jenjar hakala not nganang berkat larau kpa ule kumta ki khonte serang bagan thai ngan long ka jingkermen haga jingem re pastor yong ki khon le kampalat yau kpa ki order ki hukum bet yang kami pastor teng ngas ngau bom kwa shuban em kayam kata kami pastor duai lam se ngam yo shu ka ji ha ka ji em jonga ko ki khon ki jong blai am tang ga long ying long sem am tang ga long kami hare baga keleng jo ga ri ba e jongi ngasem shibon ba ki long ying long sem jongi ki ba mat ikijing ki ba mat ikijing janjar ki ba mat ikijing le ki ba kila de ban sngo tho shano to blai uba e yaka shano to blai ba e jaki udang don mo to blai uba don blai jokaji sngo kumba ki me sham shu yo to blai doni we ilong kami yang pastori mat udah blai ubang inget ublai ubang duai udah blai ubang yosno pi pastor ngala duai ngala yathu ngala yam oh yong ngala pelajing mun sen banduai naga pada kijing ke bangadon hereu no blai imat sha skor dan we long kami yong pastor ngara jingpang kabangado jingkermen habangawa de jing sumar habangawa de jing penkia keleng kat sebang yo snyo Henry kita kilan baro kem yarap ruem
ngas ngeu bom don shu kalat don shu ba i janga I maru blai ula kelet janga u khang I kilat kelenti baro bangan yo I ka jing khia aga jing bon ba ai ka digesni ki men sim ki ba kodor ki ba don hapdeng ka jing kerdu ya ka jing labanong kila dono ya ka jing haka ba kem snow tho shu wat ka ega dor jang ka jing ublei udang pek yangi ublei udang pai kaman sangi haka ka jing seng yalap kombo pek ya ka balang ha Efesos ukoha yangi bangin yet ngidon ka jing ka ba komno haka ki sngi ke babon kam tam ki khon samla Hagar ka jing seng yalap ngidan ki khon sama ke babon ke balayawan ba ai ke jinwai koyar ke babang ke bathiang ke balong ka khubo jo ka jing yalap refitem nem hagar ka ri ka ba e jungi don shibon ba ki khon samla ki ba shate shakhom haki bor us saitan ba ka pop ki ba ki do no ye ka ji na ublei hagawi ka por kansan Iwe ikon samla na goy kabalang ila ong yang pastor skob hapet si haka WhatsApp jong fi barhabang ala pet ngayo I baki pha eka WhatsApp jong ikon samla barhabang pet ita ikon samla ila ai khuble khaddo ike parlog jong ki baro nabai ong bangan penyap no ialadi kita ki para samla kila pha shanga Barhabang alai kata WhatsApp beran ngalamare syaka-jaka syakaying kabaitai samna idan kaying kam tip ime ipa tip rum itai samla ila khang yaladi hakawi ka kamera ila da penkre ya kaban penyap yaladi barhabang alai beran ngalarong hakata kajaka ngala khade ke kerteng joi emanti isngap jarjar ke bayeng ke lalungo ong ke ai ke bacia pastor ong ke don ke benta ke bangko bani kendo ikon hari don negara kamera haba ke lalek lakhang kata kamera haba ngele persang bantit impli barawa impli shu ya kata jingkang kaya bangele kalong ngila duai no halendet jo kata jingkang ni duai ye te kon ibasate sakho hakabakadu ipli ye ka jingkhang but im not ban mi markmat heringa suong ye lara fisngau bau bleu keren bau bleu dang ye japi wan lara phim not ban wan markmat yang ile sekay ga bakentang ga jau blai ngadon bani slok bat fi kum tai lawan haiging mani barhabang le slok bai tai khon samla itai khon samla isate shakhom haki bor jong ke internet ke jingjia ka phla baya it ya ka wei ka kanthei te ke it para kanthei bagoi ka samla na California habala yas kham bha ka jete yong ban le no sa California ki bhai ing hasem ki khang mlong khon kamlong ka babet kamlong ka badai baki kemiki pa ki khang kom ta yong ban em magare ka perthem don jingmuchu ngan penyap no yaladi kalongor ki khon samla hagade ka jeseng ngi don hangdi hagade ka jeseng yalap harre yogi shate sakhom hakibor jong kane ka jing start jogare ka jok ka bamenta ka bangi dono ka jing e jau blai ngiwan sajia seng ngimyo ma de ka jing khu no blai ngi duai ngimyo ya ka jubab no blai ngi don ki jing e ki babon har ngimyo ka jing rap no blai u blai ha ka de ka jia seng ya lap na magata sachi sen pat u khot e jangi iwei pe iwei baro u blai na magata ya ka balang Efesos u khot de ka jing e ko kabalang Efesos nga ite yafa
ngamon tiap ha bapan jot no ngatiap la pham kala ka bamot ka bom jukot jopa ka le ka dol jeng ka basur khai bangas no ko mo blay la mo mse ba ko ja ka je sang ya la buong ngadon ka ba ka kubor ba bhan ka banta jong phi baro yet ya la di phi don em ye ka ji yet ka banin kong ka ba blay u kwa ka ba blay u dawa bagata ka ka dom ka jing yet ka ba shisha ka jing yet ka banin kong phem dai ban ai shano mdei shaka spa mdei ulok shaka lok kalok sha ulok mdei ki kimi ki pa shi ki khon mdei ngi shi ki kam ki jam ki bi don ka jing e ka ban kong e ngire ban ai show play balana kumno hado ka ne ka por ngis ngol tho bangem patla balle ya kata ka benta u play u khot i jangi i wei pai wei ai bate sakat nung idang yo ay kajing yaseng yalap ki bakom kini lele kajing yaseng yalap jo kasinon kapulong sisien laisnem mano bantikna banginang yo sagawai kajing yaseng yalap jo kasinot mano basngau tikna banginang yo sagawai pa kajing yaseng yalap kajing jogi balarangi kom ki breung ngem tikna yala kajo kajing yem balai ngem shash korno ya ke kubor babha ka boblei walam ma ka janbit bau kwa ban penskem ya ka ji dei jung ilem badu bakata kalong ka ji it ka baning ko ublei u it kata yanga badipi u it ya ka jing tha ke bogodor ke bola tha ka ne ka sna khandeu u it ro yanga badipi kom kari khasi jantia ngimla ban klet ya inabon lengba imerat nabon uble uplong gospel bangin yo hagari kari ka ba e jogi bangim dei ban klet ya ka de shakri ka ba kodor ka jong trai kala ai ya ka ji ka baning kong yo uble ko nabon shalu pa ya ka ji ka baning kong inabon ilong mi gaspa inabon ilong mi kijing don jing ilong mi kit kahima ilong wat ika bahayi ngasam baro ngalaji yau jisu batang yau hi ngan syakri nganai ti yala kajong kajing ngire bas ngongo yo blay day namar kajing it joka de sakri ka yo blay o sambai joka gospel lapulong lapan kraw kat ni yagi kare ka du ka khubor babha o blay o kwa nangau ba kren nagar ka jeng seng yala nangi baro ki khon ki yo blay habang yo sngeu nagar ka jeng seng yala na fikilok ba ye baro lesi ni ki wai ki kan hon balang lesi ki bompadon haki kan hon balang ba fer ublei da ka jing e ka bara bom juko ju u it kata yangi mano hagari ka janmit banong i ublei unang i chato umlelei nganam ngap ya ka jing khat ka ju ublei mano hagari ka janmit banong try mela krente bami i janga mano kare ka janmit balong ablei mayu i janga bangala i jaga perthai ngala i jigi sobha jongka ngala emro komta try namagata ngayo ngau ye ka jingko jongma ngayo ngau ye ka jingkhat jongma ngakwa ye ka ban panthamai ya kajing dei jangan lemban ni ngasnutun nadio pol joka tasas ubreo bayale persya yo blei herhe bole yasham baru trai u ong yidi kentin u ei uban panyaklat ya nya no trai mano agar gaje sayalap
ba phla haka jing phla shaman sim bom don show mano ban pania khlat ia ka je dei jongi nau play ngila tikena ko ki khon ke jo play ngila tikena ko ki khon ke jo play bom don show ko bor ban pania khlat ia ka je dei jongi bru play Harry ka jing em jonga ba jong phi langi long ki khon kristan langi long ki bom pa long kristan don ka jing pania khlat don ka kan ro ka ba pane khlar ye ka je de jingi baru play ba ka ta ka pop ka le trai khli ka pop ka sanshar ka pop ka le don bor ka panya khlar jubor yang i baru play u play na magata ha ka je sengela la ra yo i ka pop ba ka yang kom ka kan ro ka ba khrau ka pop pane khlar ya phi baru play ublay ukwa baraga bor kasnam gajo on pen kalem ya kata kero kabaskem kabaka kabada ba manging dia khlat na ublay ba manging na me shem baru ublay nama kata ki khon ke jo ublay yo yang i wei pe wei hakade ga je senyala ba ublay haba yo i yang i Oman bakawai kaman sem kan jat no. Ubleu ie de kata-kata yang iwei pa iwei iman sin no kordor. Kabas ngotunat kada gaji ka jong ublei kalong. Lagi krau kan aku nuki pop ke jingi. Kabas gaji sengelap ngam laban kelet. Uwe unong pop uwe krau. Ulawan IT kata gaji sengelap. Ula plai ki pop ki babon serta ki bola le. Komono ya lam jo ka seng balang aga seng kabak trim kabang idon negari geri jongi ula phlalu ki pop ki babon wang pastor kan ni ki pop ki bangalale udah belai udang mahmo udang lakmu ban map ublei jonga ublei jongi habang iwan daga donot baro ban IT thamai ban kala ka wot ndon ka pop ka bom la ban map Haka jisha, haka snam, halarulum kalbari. Yeki pop baro on wendo. Kata katau, ba kata karo jaga jing pada khalat jangi baru belai on pen khalem no. Laringi wan ban idea kamat jong try. Laringi kuah sajisin. Ba kaji jangi kaji ada jangi baru belai. Kanong kabas kam. Nama kata haka de kaji senyalap. Ngakua ba phille ki ba kodor kaji jofi. Habang ilio sngeu ka ktien ka jog blai berkat IT la ka jog jem kot jimot ya la ka jog jem ban thau thumai compare ni long ki ei kala belong ki nong ye ke de ki kam ka jog blai ki ya lam haji benda ki ba pher ka balang ni la je shim benda compare ni long ki ei her ni sngau tho balarau blai Ukraine fi kot jimot thao thumai ya la ka joka jigem ong ablei ngayo sngeu ngayo i ngadon kam ban thao thumai ya la ka joka jigem shim ka ta rai ha ka ka ji sengela phenam lei phai na ka ji sengela kibreu ke ban sakut hasiteng habom sim oblei ukraina fi phenam lei phai na ka ji seng ban pan sakut ya ka ji em jong phi hasiteng ba ka ei ka bo oblei kwa ha ka ji sengela kolong la fishim ya kata ka jingkot jingmut kabas khem le ya kata kom kisaki ya khamat chotrai plai ya kata hakaba pau IT ya la di hakama chotrai philei pai ne ka je seng ki breu ka ban mat ya ka jingkot khu ka ublei ublei na ba kata on ya rap yangi ublei na ba kata on kar khu yangi iwei pe iwei ki bangyo sngai ka tien ka ublei ublei warai ka khubor ka bapha ukwa bau ye de yang i de ka ji ka ban kong ukwa yang i baro bangin i ru yu de ka ji ka ban kong tungin ye ya la ji baro i wei pe wei ki bayawan ka de ka ji seng ki baro ka de ka ji seng ngakwa ba phin pendam i ki kle baro ngatrai ka sngiru kalajan mit ki ki satri ru kinam penjinjar sui phi sngobhang karpat rit yakhliap no ksatri jongfi lek menta hakar ke kenta jong ka jing dohai
iway pa iway dam kikli duay bagajing duay ka banga kuha hagar ga janmet hagar ga jiya sengyalap kalong bangin yet yaladi kat bang yedang yet yaladi ai la at yo man se ba kho chong play bon yai lai lu thap deng chong phi bon pen kan do ye phi sapang ka pop ka hak ba ka jing bishar de bat kat bon man se ba kho chong play da yai lai lu thap deng chong phi le se phi yo i ya la ka jo ka ji hem phi i ka jing ya ka jing yeng ye ka ji hem kom no re kom no ni i ya ka jing bom biang bom sim jau bleu kren ne ka je seng ya lap ba fidan kam ban thau thamai sheme ka rai u bleun ka khui phi ka je seng ya lap kar bang yedang yet ya la de le sidon shubon na phi ki baron ka je seng ya lap ki ba mari ki jingket ki ba khia ki jing pang ki jitom shibon ki ki sngiu satan ba ka pop kita amrao iki khon ki jong blai ke bangat diki jingpang ke stom o kwa e phi pa phinwan ban it bread ki jingket ke bakhia hautrai towan hanga phi baro ke bathai ba ke bakhia ka jingket ngan pan jam mi phi hautrai laron ke ba mari ki jing e ke jing le ke jing khoslai ke jing jar dol se ki khon samla ki kam ki jam jo phi le se ki pe prakhari ka jem jo phi ye ka lo e jong phi don ki long ying lo sem ke ba mar ke jing le ke jing ye kendu ke ba harukom jong ka jem jong phi utrai udan bat ni ha ka de je seng ya lap ukwa ban kar khu yi ha ka de jing ya seng ya lap kar bang dang dem le khamat jong ke jing duai kada phidang yes lok pa di uble ke jing duai lar phi ngol tho uble udan kam ye phi ha ka de je seng nga ong wat pan e yel ki zo ka don ot ai ti no yel le ho try khat kar pa jo try ke khtin ble ka ong la de ki bri ho chong ai ke bala khat ke karte ki pan red yel le ki dam ma khama jo try bat ki khat kar pa ke karte utrai wong utrai ngan yo sneu na bane ngan kar khu ye ki ngan pan khia ye ki ngan palai lu ye ki ni ke jing te ni ke jing khom baro ngalong ble pa don bor hak me ngalon kat ba phi hala ka sngi do ka ba wai no une uble jonga ba jo fi udon ban ye ke je seng ya la laron kita ki jing e ke ba khia ki jing ke ba khia ka jem jongi otre wong phenom lai phai ne ke je seng lok be ke ba ban ki jo ki jing ke ba khia philei phan ke je seng ki breo ke ba lai ti no outrai ya la ka jo ka jem ra phi ong pastor snu bha se duai lem na ka banta jonga ni ne duai lem na ka banta jong phi Surah kakti jong phi hang duang no phi dan ini duai kerpang na kabanta jong phi ngalai i surah kiti ngalai i kiti ngalai i kiti tole se saurong kidi kijaka senis kadiang jonga dan oh ngalai i kiti pelera i kiti pelera senis khamat jonga le se ublei un ker khuye phi ublen ker khuye phi sibol kiti pelera sekalian gamon jonga ublei un ker khuye phi gali sibol ki khon samla kila kiti ese sedien jonga la ni oblen ker khu ngai i shibon ki khon ke jau blai ki bawan chikade ke je sam pilara ki kiti bangan pankan mau ko ki khon ke jau blai hawa phirai ki kiti ha ke je sengela kamot ba phiwan banai ti hangau pastor ngalang tong ubreo ngan ye thu ye phi ko ki khon ke jau blai lom da de ke ke jau blai mangaro nganam la ban ye ha ke je seng ha ke janbe hari namar ngyo sneo ye ke khon ke jau blai ha ke ka mit ngal ong troi ngai ti la ke je ma khama jo me ngal yang joy ngal ai ti ha khama jo troi bo troi lo panan ka me nga kum ni ba ka jo ka bor ngang es khem ye phi baro ha ba phiwan ban ai ti ho troi kamot phiwan ba ai ti ha nga hari PIT hau belai ubadon bor baro ubat tip ikiji jong phi ubat tip ikiji jar bang phi baro ubat tip ke baro haba phiwan banai de khama chu haga de je seng yalap ngakwa na magata yi phi baro ba phin IT lot yaladi wan daga jinge klema te phin yo diang yi ke jingkar ko jong belai
nga khot ha ka por na magata ye phi baro ngini yenglang to ngini yenglang baro nga kwa yengi bangini bu hau play ki jing duai so bangini yenglang baro ngini bu hau play ki jing duai ke bangin duai ha ka por ka long manga ba mangi kinong sarai kham tam ke badon na ka jing sengela ngin kershan borba ye phi ki khon ki jo play ki bawan ban IT hau trai ha ka jing sengela batis kam bakata ke kenta ka phi IT hau trai kanam long ka balen phin ma di ke jikru ko trai phiro baro ki bau ble la kren duai de ka download duai de ka jipang duai de ka jinge ban scam IT thau thamai plai la jiki pop ye tho ke jinge baro akhama jong trai onya rap ye phi tong ye la khama du ble ha ka jinge duai lang jongi baro uble bau kpa jinge bahabneng oba melong try ke medu try ke mensim oba melong try baru kli joga balang o try joga sinat o try obala pelong yangi bangin pelong ye kerja jia seng ya lap jong ka medi joga sinat ngieng manai ngo ye metro ai kerja jia seng ya lap hakan keno phai sngi joga kerja sngi nama kektin ka ba em jome ka ba me khot ye jongi ha kerja janmit ba me yagi daga ji play ka baning kong ka ba shisha ka ba me jangi wei pe wei ba me khot janga ba jangi ro daga ji bangit jame daga do no daga man sem baro shame batang shamehi try nama katang yawan ban IT la ka jangi ma khamat jome ngiwan ban bret ko kon rat I ke jingket ke bakhya khamat jome hagari ga jeseng yalap barau play hagari ga jeseng yalap habang yo ban yalap ban tho ya ka khobor ba bha jo ga ji jome try ngai ngu ye me ba malakren shibon ke man sem ke ba kodor ke ba yos ngeu ya ka jing khat jome ke ba sleng ke ba ngot ye ka ba ki kinyo ye ka jing kala ka ba mot kinyo ye ka jing thau thama ye la ka jo ka jing em bat kita ki khon jo me kila shem ye ka rai haba kila ra ye la ji kiti ki rai kiti he ki jaka ke ba ki shong au ble to bat skem ye ki kiti baro ke ba kila ra ki ba ngayo I ba ki ba ngam yo I herre ga teme yo I ya baro kikti kijing em ke ban sem yo ko dor ke balawan amanai ti khamat jome able shemti yaki able bas khem yaki lesi ki wanda ga jing ya ma khamat jome ki wanda ga jing pa jono khamat jome ki wan ban bret ban ya atho ya ga jo ga ma khamat jome ki wanda ga jing kot jing mot ka bas khem banong troy thau thama ye ka jim troy nga duai kerpang na kabanta joki baro shema ble yai wei pai wei hagar ka jia seng yalap shem yaki thau thama yaki pandai yo man se ba khoi halor jongki bagila banai ti ban thau thama ye la ka joka jim ban bread lot ye la ka jo ma khamat joka ding phna ka jong me khot yaki ko kon ran bagen wan shame kenyo mari ka jipan khya kenyo mari ki kamba kenyo mari ka jiplat na ka jing te jing khomo satan ba ka pop kenyo mari ki kamba jome hagar ka je sengela tribe na magata nga duai ba men kerku yang I kom ka sina hagar ka je sengela ki baro ki bengilio ban pendeb nges kam kalong ka mon ka jome kalong ka jing snobha ka jome khad ki baro bagian mana kejat juga ding fnam banai ti ban thau thamai yala ka jong ka jing em shemingi au blai ka ko por sngai ka jing dua ji ma tang tra ji sung ya pan amen
kat bang ini ya duai ngini yarwai ka jirwai ka basan spa san hopra ngini yarwai ka jirwai ka basan spa san hopra bat kat bang ini yarwai ya ka de ka jirwai ngala ong yi phi mandi hab hishim ya ka rai ban IT thamai ya la ka joga tim ngile ban le ya ka ta ha ka ba pau ngile yarwai ka jirwai ngam sngle ran ban phla yu trai o bala mahab janga ngi baro kito ke bala ra electricity claim snow le ran one no shede shakmat ngi don ban ya rap ya phi ngi lapun kre kom ga jing sengel ap ngi ya rap ya phi wa phin sdang ga jing ga bathmai nadu ga ga jing sengel ap ga ba phi IT la ga ga jing ngi nam pan slam ga ga jing sengel ap hangno phi don snow ba ban one no kaloi ngin yo ya ka ban ya duai ka pang ngin yo ban ya slok na ka ban ta jong phi habalawai ka ka jing se ngin rawai ka basan spa san bopra tu pai lok apai lo balik hiap uble ya bimenta God is name London Kita baru akibat raja na khodi jabi wando sakhaman inyo ye ka bani duai gerbang inyo bani slok na ka bani inde balaran utra jisuo lagi le ran ban khwai utra le ran ban khwai ya khamar upa bahab inam le ran ye ka bani IT tuma ya wando ini duai gerbang na ka bani jom ina pun islam ke ka je sakalap wando yo bani duai gerbang na ka bani jom itu baru akibat raja kita wan pun islam wando sakalap ini duai gerbang na ka bani jom kajing boteng wat ayah pikan syukur babi min sange anda koi hikapo wano wan pun tengok kita khadi wano kombo kita wano matu Gua ban khodi je phi baro ngai shibon te ki balna je kiti ngatrai ka jingale kam de kabarin kat bangina IT hau trai ka jingale kalau ka bakrau harshme ka sanjam utran kar khu ye phi haga ba phi IT ya khama to trai le egar ka pau trai on kar khu ye phi philai phai le ka seng ki to baro ki balna je kiti ngatep uble wala kren na phi uble wala kren ka dono jo phi dai ban ko jingwan ban IT thamai wan pan slam ina pan slam er ka ji sengala wan no gloi phi no ma li ka jikar ko phi no ma li ka jislok ni ki kiti ki do trai ni peteng ni ki khat ka ba ka mai kaspa bakas hakim men koye kim la survivor de pangale
lapan lagi pada bidang batin alewan jauh kala dipin sembi bating dipin yon olok parotowan ko alewan nomentar Yesu ya bidang kot ko alewan kunyangan inoya berdeng banyak pajongkan wan pendut yaki alewan kunyangan Ngasailan bagi jirwai sajisin ngan rei ngan syukin kan mau sajisin hakawai ni kecing seng yalam andawai kecing seng kiwan hadin balawai kecing seng yang pastor kadu kecing le ti yem shimla ban wan IT hakapor jo kecing seng kiwan andawai kecing seng ngaso bagi ta kilap leno yela kecing kapor kai ite kecing seng yalam shibun nabhi bau bela keren pila ra yela kecing haga ba fikot jumut ban thau thuma yela kecing ngasno tho nama kata habang yawan ban IT kadu kecing le ka bakrau shime ka senjam ko lok bai wat pleno ye kare kecing khat ka jo play what I bo satan unte brau ya bo phenam la ban yeng ban IT thuma yela kecing wan ko bo philong utrai uda abebi ubreu khot ye jabi wan ko bo philong shibonte ki balai kecti balai phia tatil wan utrai uk pedang jadi hejau mari kecing kerku kecing abaro kecing jenjar kecing le abaro utrai ode rabe ina abye bhi isno tho ba pidan kam ya kecing rato play ina abye bhi namagata ini ruai biang sajisin ya kar khot ka balai ba ka basau bagin se panwai no ina pun level kecing sengalam but se panwai no hi kecing sengalam kun to ini beteng pan ka balai ba ka basau kar khot Kasbabat kasih hakim enpoi timlah terbaik korti tepang dalene Sangui sanggu doktor mensin Kok yang yaku menta yapi urbanti Tolong narotowan ko adiwan nomentar Yesu ya bidang ko adiwan kunyangan kon sabla ai shibon ke balai kecti wan no wat sa ba ka le kan wat sa wan no right ki ka kecti kon sabla ba ye le kati don kam yo try kecti kati bitwa ban sedang kecti no wan no ko wan ye ye wan khma do try apa bisa try no Sudah lapan lagi Tanah bidang kartatin alewan jos Kala dipin sembi baking dipin yon Tolong karodowan to alewan nomentar Yesu ya bidang ko to alewan kunyangan Ino ya bertebat ya kasbajongkan Wat benut ya kia dewan kunyangan bang idon kam banailan sakandian tungan irwai sachisin kan khat ka basa ba ka bakhado
kadagalan pagin ailan berhabalwai kadagajes jerubai ka sesisir kad khot kabalai aga basaba khoras jadi penwai no kadagajes Balay pinsu Syariat kajinte One no you told them about play you don't come here Tell your man you can take it all try What I bukan syukur karena dia no jaga kau don jam no asa khamai all try all try it's Lat ban lai lada bilang ar katin alewan so lada di vincent pacing impen yo olang baroto wan to alewan ya banyak kesempatan wan penur yakin dewan undangan towan toan dewan undangan Yesu ya bidang kot jaga semacamkan wan penuh yakin dewan undangan tolak barojowan doa dewan undangan Yesu ya bidang kot doa dewan jaga semacamkan wan penuh yakin dewan undangan ini penwai no jengkenya sei bat lada don manu badon kami jika jeng doai ke jeng slok kinang laban wan wat habalawai ke jeng sei nama kidon ki kanselor ke bani rabi phi baro ya ka bani kershani phi hage de jeng IT jeng thau thuma jong phi ngan kerpa di moderator jengi ben boti gedi khon ki jo trai ki bau blewla thau thumai baken yai ne aga jinget bikin em ka jingem ka thumai ne ru ka por barin supply ro ingi de ka jingker khu bat nuai gedi pendam aga jing nuai ko pa jangi ubab neng ni wan hakmat jamiau play hakni kanok hai ni kasni ka tang khu ke jami kasni ka bala sha ingi ka makasinat ban wanra ini ka kubo jangan pen em ka jami ba shakri bala bet ni samba ke tin ba em ka jami kala yo otrai ban pen ngeu bat kren bat pasiau hakim sim ki khun ke jami kiba ang nut ba trang ba sliang ba nom du no ka jing i ba mi lapan yo ha ki khun kiba e ki jami
trai nhim la ban te putrai ki ei ke ji gendu ke ji syam hap deng jongki bagadon ke jingka gadon ke jingwet iki ko trai bok kodo kom ta ki wan balai ti thamai ladi ani ko por a trai kersan boy iki kun ke mi ko ji bok kodo bakin mat ika jing pelaj hak kerteng ke em ban bor ke mi ko ji su be Abi melawan kenang seperti nam kita keng udah kejingkit bakia baru yawat pensting bantu light no ya kita kejing baro kerku try ki habaki wan menni nak liang ki semringkat kejing kia kemensim regni kenong kalat ko pa baki yo ban pensting ya kejing kejing le kejing jongki bar megen try melakot ki baklawan ko pa khmat hak kejing ding phna ke jomi kerkue kia tran kelai pai lagi jonggi kesempi kon kelamat ya ke pelai lot ke jami rana ker sanbor bahkan ke ski lo ke ski ba me syam kerpang marki ko trai om ko pakan kot no tang maria wan ke jing seng reka ni kan yai ne ya sakan bat kem ngen pa ha ka jing im ki khun ke jami bahkan ke jing I ba me lapen yo ki kanang yai hem bahkan yai so thiet bahkan ki khon ki bala ban yai pen I yak berom lagi ke jame lagi jongki balang ke baki don baki pen I kata kajing I baki le yo diang nabi kopa baki le cike jing sanglang baki syab dalang le jongki balang ke jongki bang takin try bau so jong kajing I bau so mensim jame unang yai try apdeng jongki kerkulang ni baro ko try bang le yo diang ngi kerkul men ke kubor pelaj ini ke poringkat ni kajing I ke jame do is nay ngau ya kajing duai ka jongi mangi pang ibu di hak ka teng me ji sapan em ba to do ai ru ba kajing I ba ka bom ju ba kla bat ka bom ju kla ka jemi u blayu pa mana bom ju ko kajing ai ka ba da pyang ka jong ji stress about try kajing kajing yai daring kat bat ya lam ka jong men sema kho jame bagi ni kejikir ko kenyai dap yai slai kenyai penkop halor ki khon ke jame rengkat yang iru baro bayak bandang kejing syakri lam ki bangai jamiru angni pasun rak lapar thai men tapadu halakarta